Hapdeng ke kenat senam ke bejur ha Ukrul District ke Jelam Manipur ke Kmie bat lau Khun kila hap ban sudam Pyllup ha ke jakarap jongki hadu Lait Kynta namar ke Jingīasiat ki Kuli bala kenok siat daki suba le no kuki ke bala ja ha ke no pai sngi jong ke arpoi teri ulber araja arpun riu. Kini ke Jingīasiat kala ja ha ke por lai beje tamai ai hajan kawa ihang hajan ke lungter kapung karbak Kmie Khun ke soren fongsok bat ukun jong ka barang khatsan snam uci cumi pongsok kidang lumjur. Laong baken san kala jia ke Jingīasiat Kuli ke bejur na ki le no kuki ki beriet dengan ha kita gi benta ke lungther ke wala penlong ya kini Kmie Khun bandam Pyllup ban lat dei na ki Kuli ha khap Lyngkha. Harengkat ki Kuli ki basu kini Kmie Khun ki lahap bandam ha kita jaka klam ki hadu Lait Kynta bat ke lengkot video jong kita Jingīasiat pat ke jingre ki arngut kala sapriang ha ki rensan social media. Laong baka kenat senam kadang jur ha kasnong sina ke thei ke jaka basong snong ki tangkhul naga ki bala mat ke Jingīasiat pathar nadu balas dang ke jia khi ha ka than ke jingile ban lek pelat ye ki basa kot ha ka ne ke Lyngkha ru ki lama jing e ha ka baki bor sipai ki ba persang ban lek ki la sha khang ha ka kunhun ki ken thei haleplen Kamhadian ki bor sipai ka mahar regiment kila la ban poi sekete jaka ban yok plat em yaki Kmie Khun kene jing ja kalawan ra ka jing sungu khian na ka benta ka song sok song singan ki nong song snong ki borobor ki ngat ban long sok pudung Hapdeng ka jing kan at snam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lyngkha Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.